Shnong Lawjynriew Nongthymmai Shillong Kyllalyngkot khatsan lak Tyngka naka pisa Chief Minister Development Fund bante yaka Iingdorbar. Bah Pyniaid Sing Syiem MLA Mawryngkneng ulah thung yo mawnongrim yakani ka Iingdorbar Shnong haka khatnriu tarik Kyllalyngkot. Shnong Kyllalyngkot pdiang marshiteng naka pisa mang ban sdang no eki kam kijam. La pdiang yakani ka pisa daki Rangbah Bah Pyniaid yakani ka Shnong ryngkat bat Rangbah Shnong Bah S B Kharshandi hakani ka sngi. Minta kasi kan long kasi sa cingkin mau ni saya ka cia nanti jok Dorbar Shnong ya ka ba kawai pat ka benta ban pendap ban bu yu ni mau nongrim bangin yo ban pentrei ya ka hall jok ka Iing Shnong ka bangilayo lingba ka Chief Minister Special Development Fund jom senam arhajar akulai na kementar kan ka hall ni pot Iing Shnong but kermen ba lingba kanika CMSDF fund kabayo lingba Chief Minister's Office ban pentre ni ka hall haka jingmang ka ba khatsan lak kan yarap shibun ban kentiu ban nang penklaim yeki rukom trekam jok Dorbar Shnong ni bo Lawjynriew.